Ngai ke beli pi barok ki perlok pi jengah ni kapor ke bamenta. Boleh undang gerkui pi, boleh undang yalam pi ke pinang ya seprang banle ke mon ke jong boleh. Ngai sejong na gawe kapor, segawe kapor pa kini gede gisngi ki bakadu ke bangim kini gede gisngi ki ba. Sibon ki bro ki kim sngau tanat chupan sngap ikan ke ketin ke jong boleh. Kim sngau tanat chupan sngap ik khubor ke jong boleh. Bat ka jong ke jinglong jong ki bru hagini gisi ke bangi igalong ba ngi kham singo tanat ba ki ki jongan ga berthai ngi kham singo tanat ba be si ki ba kani ke berthai ke pelong bat kata ga de jingim ke jonga ber ke jongpi ka bangi yo i de ki khmat jingi hagini gisngi bat ki jing sniu hagini gisi ke ba ka bangi i ke la roy kila jelai hang ni ka state ka bangidon hang ni ka ri ka perthai barok ko wei kibru kim salia shu ya ga ban ya sho ya dat ya ga ban ya khajia ya ga ban nyamai ga ban le ke ke pasniu kibru kim salia kim salia shu ya ga ban le ke pasniu bat kani ka pen pau ba dang don sibun kim sim ba kodor ki don kam ni Jesus Christ bat kini ke penpa ba dang don sibun ba kim sim ba kodor ki briu ki bompat itu yu Jesus Christ ki bompat yeshem yu Jesus Christ ki bompat damat sisa yu Jesus Christ let's say don pedeng jong pi yang negen jaka pilong kumta kam de yang ngi bangin ong bangi de ki Kristan ki prok singa kambiang yang ai pitang pengin ong bangilong ki Kristan kadai yang ai pi pengin im kum kita ki Kristan ke basisha haba ong Kristan gede kita ki bru ki belak don yo Kris gaji im gajki ki bayat kat kum gamon gajong Jesus Kris ki bayat ki ban pensgo ba yo Jesus Kris hagaji im joki malagasngi harang yo i kini ki sing plo bisinga ngi kam ye lede bangilong ki Kristan re peleng gaji im jongi kam ye de kat kum ga gospel Jesus Kris ngi im penban kumba ke perthai ke im kumba ki pru jeng ke perthai ki im ngi khlem im kat kum gamon ke jong blai wat singo phala ki plok bechinga ngi don ha ka thama menta ka thama jongan ga pop ka bayale ngi ne gowe ga por su ga por ka bayale ngi ne gowe ga ganta su gowe ga ganta kani ke de ga thama ka bangi i ka bayale ngi man ga singi ka batur singi haga bangin ngop ngin phaidien ngin khlem haga ni ke jinget ke bangidon kathma haga pop lamba ke jik pensoi kathma hapadeng ke jing ke jingle hapadeng ke jingpang ke jingstom hapadeng ke jingapat ke jingpra hayeng hasam ngidon hapadeng kathma ki prolok be jinga bat ngimde ban singo phalai ya ke ni kathma ka bangidon menta don sibun ki bru hakini ki sngi ki baong tip balai ke ni ga wan ja ga jim ga janga ngam tip balai ke ni ga ja ga jim janga ngam poi berkhat pa ni ga ja ga jim ga janga ha ga jing sang ngamut da kom wei ke ni pat ka wan ja don sibun ha gini gisi gi bong balai kamut bangi sngo phala u petros uong wat sngo phala la da phima i ga jing tenju u jacob uong tuye kemen ba tuye shat kemen la da phimat ke jing tenju bat kata ga de tin ga jok blai ko ki prok bi jinga ga por ka bomenta kat nungun ap deng jok phi ki ba pasngo thu ba pidon ha ka thama menta ka jingim Kristan ga dei ka jingale ka jing Kristan ga dei ka bangi don ya ka thama kathma ga jungi kam de kathma gap kan jado kathma jungi ga de kathma gap kan jaman sim nado ka khlimat ka bangi pediang yo Jesus Christ haga donot haga jim jingi kumutra kumunong penim kumus mu jongi nado ka khlimat ka bangi pediang yo Jesus ga jim jingi kumu nado ka to ka khlimat ngilarung syakata kathma gap kan jaman sim nama nado ka khlimat ka bangi pediang yo Jesus Christ lapan khai ngai pi syagahima ga jong belai ngila long kinong yok pateng ya gihima ka jong belai ngila don beta ha gihima ka jong belai bat kum juru ngila rung sia kata thama ka kan jam sim kabumut bagi don kata thama yele kai
kabumut bangidon hakata kathama haka banginum dei bantang suban yelek kai hanrei kadai ka basisha kadai ka basisha ka bangi dei ban yele ka bangi dei ban le man le gasngi bat hakani ka badan thama ngidon ki pulo bisinga kumang ong mentani phi baga thama ka bangi mat kadai ka thama kadai ka pop lang baga chiput choy bawan hangi ye ka ban pen khalem ningi ka thama ka ji kai bakala ka thama ka bang ka bawan ka jim kadai lang ba ka jingele lang ma ke barok ka bangi mat ka ka jim ka jongi hanrei wat phai din wat sngo palaro tip ba kini ki ke barok ka bag kadai yang ai pi bangin yai lang ba ujisu udana senda jonga japi un yalam dengan pi seduk sesiliang jago duriau kabut seduk bakut lani seduk sekatakan jaka ka ba ujisu lapan krek namta gaji jonga bat jongpi ujisu ba upha ing seran ke jongu haba wong kiu hajrong jagaling bat yang ini le sesiliang utip bat udon hala ka doknut ba udai ban poi lani kidai ban poi sesiliang jaga duriau bat kipo yang tinggi joblei rei hapdeng ke duriau ke ega bajia kadon ke jingat pelung ke babe yaki kadon ke jingat pelung ke ba pensiap ting yaki ke babe na sini sitai rei kini ki senran dekat badu jisu ki klem sak kutang hapdeng jaga duriau kipo sesiliang jaga duriau ke bajia ka bangamut banong kolong hapdeng ke duriau ka bangidon mentang lesi 4 poi hapdeng handai ngila don hapdeng kataka jingat pelung kadon ke jingat pelung ke babe yang ai pi kadon ke jingat pelung ke ba pen khi yang ai pi ngisngau ku bangiban yap no kadon ke jing syapting kadon ke jing sngau kyu kadon ke jing artatin reken mau ke peluk bijinga ujisu don senda jonga ban jongpi un yalam yang ai pi seduk bakut seduk bangin depo siliang jaga duriau segan Jerusalem ke batamai ke ba ujisu depan kre namta jonga bat jongpi ke badon kami ke badon kami yang ai pi kedai bangin sngot hu bangidon hakathama bangim dei ban sngot phala ngidon hakathama bat ngidei ban ele yang hakathama daga jingduai bat daga ktin ke jong blei ngidei ban ele yang hakathama daga ktin ke jong blei ngidei ban job yang syaitan daga ktin ke jong blei daga jingduai gide ban job syaitan de khatin ga jonglei gide ban syong barbor ki chat Jesus bangin don de khatin ga jonglei ka don jonga jophi bangin don de khatin jonglei ka jim jonga jophi khnang bangin la ban le pasya yaw nu syaitan pen shoy ngai phi khnang bangin la ban le pasya ini ga jing le ga jit jo ka bagi mat simon chat ga jim ga jingi khnang bangin poi sa ta ka thong ka ba ujisu ulapan krek namta junga bat jong pi kata kadai ka beneng ka bo ulapan krek namta junga pi ka jing im bom cukut ka jing suk bom cukut ka jing kemen bom cukut let si don na pedang jopi ki ba page ga ni video mata ka no sia pi don na pedang ka jing le mata pi don na pedang ka jing le pila kulmar pim tip chu sino pin pai ngakwa ngan ong pi ki pro sia wat singo pala ga ktin joble kala kren sia hapdang ke tingjo ke deman singuk men namar lengba kata ke jitinjo ke bangiman lengma ki ege bangiman kan scam kata ke jinget jingi on perang ya kata ke jinget ke jinga ke jongpi lengba ke jingpet shoy ke bangiman ke jing jingi bangin singut hu bagi de don kam ke ktin ke jongle don kam ban song barbor ke kicat Jesus don kam ban doai bah bangin la mele kata ke ege barok ke bangiman ke jing jingi le si don na pedang jongpi menta pila ha pila ngop no kita jing bersoy pidon ha kataman re pila syak job no let's say lembaga jing le wat yet sa atau jaka ke ba pidon wat chong sa atau jaka ke ba pidon yang no tu jaka kala ke bobot pai Jesus Christ but ya tip banang ni seprang pinyai daga boru met sem khoj daga ding met sem khoj ba plo apa jepi rengkat daga ktin ga job le ngengit skem ubleu ni alam pi kumbo ubleu ong ya Joshua tolong slur what shifting tolong slur ngangan don dekat bat mi ujisu lo ong ni senran jungu wong ngandon dekat bat pi sedok bakut namta jonga jo piro ki pelok bisinga ujisu udan dekat bat nga bat pi kabadon kami kedai bengin nyai ne manyai snok hanu Jesus Christ bat bangin yai seprang
daga jing yalam man siam khoi ngin ya chaprang daga bor man siam khoi pin yu i ki kamba ki bakhra kun ja pin yu i ga jing trei phalau man siam khoi chong blai pin la ban yala ga gospel pin la ban kren ni daga jing ga jing le pin la ban ya wat halor jogo durio pin la ban ya ki pro bijinga namar pidon ga tin joblai namar pisngo thu ba pidon hap deng ga ta ga man thama ga ganja man sim bat ka dei pi ban pois ga thong ga ba ujisu la pan khre ya shaprang ki pelok jinga ujisu undan dekat bapi ujisu unyalam ni pi aduk ban dekut lang mau mut sem ko jongu